Na kata ka daw ba nga ïohi ba ynda la dih skul lei te ka mut, ki khun ki kti ïa la ki jong ki kmie ki kpa kim don re ka jingisynei. Kim don jingisynei. Kim don jabieng ban pyrkhat ba ki isynei. U kpa u trei shitom katno katno, ki khun pat de ki leh beit tang kumno ban ïoh enjoy ïa lade. Ban ïoh pynsngewbha ïa lade. Na kata ka daw ha ka jaitbynriew jong ngi ngan ong ïa phi, isynei ïa la ki kmie ki kpa. Ynda ki la leit klas ki khun, ba kin ïa ïaid lang bad i mei i pa ruh ki lehraiñ. Namar ba i mei i pa ka mut ki riam kynthop kynthop. Ki riam jot, ki riam pei, ki riam rim. Hynrei ïa lade ki riam thymmai. Te da don ki paralok, ha khmat ki paralok ynda leit klas de ki la lehraiñ phi. Namar balei ki lehraiñ? Namar ïa lade ki riam style. Ki kwah ban bud, kumba bud, kumba leh lem kiwei kiwei ki khun riewspah. Ki khun baduk ruh ynda la poi sha Shillong ki kwah ban ïa beh kumta. Thied jeans na showroom, thied shapti na showroom, thied jacket na showroom, nane pyrthei online mynta, online beit kano kano kaba phuh, kaba itynnad, kaba thymmai, wat la da ka rem ruh ym lei lei. Hynrei ban ïaid bad i mei i pa ki la lehraiñ. Namar ngi ba la nang la stad, la nang ban riam ban beit. Da don bad ki paralok parajor, teng teng wat ban kren ïa i mei i pa ruh la lehraiñ. Namar balei? Tieng ïa ki paralok ba itai i dei i mei jong phi, u, i mei jong phi i riam kumtai mo, i mei jong phi i long kumtai mo. Lehraiñ. Te ka mut kane ka jingstad kaba la hikai kane ka jaitbynriew jong ngi ka long ban pynlehraiñ. Hynrei phi lehraiñ ïa ka jingshisha pat. Phi lehraiñ ka jingshisha. Phi lehraiñ ïa ka jingshisha. Bad phim lehraiñ ban leh sniew. Namar kita ki jingleh ki jingkam baroh khoit ki dei ki jingleh sniew. Balei phi len ïa la i mei, balei phi len ïa la i pa? Balei phim isynei ïa la i mei i pa? Ba i mei i pa i trei bad i pynang pynstad ïa phi, i phah pule ïa phi, jaka ba phin kheiñ kordor ïa i pa bad i mei kum ïa la ki blei hangne ha pyrthei, hynrei phi ibeiñ pynban ïa ki, phim don ka jingisynei. Na kata ka daw ka jingtrei jong u kpa, ka jingtrei jong ka kmie ban pynang pynstad ïa la ki jong ki khun, hynrei katba nga nga ïohi pat de kata ka akor ka burom jong ki khynnah ba leit skul ne ba leit klas, ka mut ka long thik kumba ki leit pule ban dum ka jingmut jingpyrkhat, ban dum ka bor jabieng, ban dum ka bor shemphang. Na kata ka daw ka mut ka jingpule aïu kein kata kaba phin shu sngew stad tang haba pule kot, tang ba ban trei ka kam ruh phim lah shuh. Na kata ka daw teng teng haba nga nga peit, nga isynei. Haba nga nga trei ïa ka kam, hana bun kiba pynlehraiñ. Ki ong kumno? Bah Deng Sarñiut, Bah Deng Khateid, Bah Deng Sariaw, Bah Deng, ha? Kane ka dei ka jingstad kaba la hikai ban pynjot. Ka jingstad kaba la hikai ban pynjot. Leh aïu lada phi beiñ kano kano ruh. Nga ngam ju sngew ei ei de.